Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut. Kelaki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Mentaka sengi, ke arah pokoknya tarik wiayong aja apun rio. Kinau sasnong joko thain rio armingi, kila penong daga jingyaki hakmat ka khardop joko mini sekretariat apun sla, ban perta penrem yaga jingle torti joko company ke basna, yaga sorok lai lengkwat langkardem, hak bagi don bon teli ki mensiem ki duno nakadaw ke jintwa khando. Unang ilam joko ni jingyaki ba admon khongai, ule tu bagi ofisa sarkar kila khot yakren, Barkladon ke jing pensengau yagi pratali ki mat jing dawa ki ba pinya sengau yag ba Edmond un batai hangni bat hakata ke jing kren ki bos sarkar ki sengap bat kongu yagi jing dawa hak bagi larai ben siu saulak tengka syaki bahing asem jong kitu ki arngut ki mensiem ki duno nagane ki jing tua khandau uba Edmond loong ba shua bakan jia kane jing jia baskausi yagi ni ki arngut kinong saksnong ki de patha lepai yaga company Bagan penham no, yo mau baang belajan hap lupa. Nrai kim sengap, bat day na kani kada buglawan jia kani jinjia baskausi. Hadin bagi lapoi hang ni, tinggi ladon ka jingya. Ia ngakhamat ka khardop jong kani kakit, ban dawa na ka sorkar, ban na kani ka company. Ia kini kimat jing dawa ki bamangi ngila. Penkret, kum ka kenhun lani kum kasur jong ki pait ba hi. Nilai dawa naka sarkar ban nakane company habedi bet kini ki phatli ki points lene ki jingdawa ki ba in sapha she ki lat pathai khubor nadu ki jing nadu kini ki points ki bagi pengkhak in sa ai copy shapi te hadin bangi la don ka jingya don hangni hapo khardop ki jong kani ka civil subdivision te nagaliang i BDO ban nagaliang i SDPO ki la khot yangi khot yakran nagaliang i Additional Deputy Commissioner jongka Civil Subdivision iba warjeri ila khot yakren yangi bandrung syakakam ram jengi bat nilai yo ban ya taisani bat kimat jingdawa ki bangila yakren hakani ka sngi bat komo ipi ka ba khobar ka ba sultanat kalong ba kini kimat jingdawa ki jongi ka ba kongsan ne kalong na ka benta ban mait phang habidi bat kani ka jinglong jingman jongani ka surok te nganshu ya thu ya pi hadin bangila yakendu bat ngapen tip shapi yakini kimat jingdawa ki bangi ai pelong yakini ki jingki ka beningkong golong ai da ka jingtho shi ki pajba ka ba shai halor ka jingtrei baro yakini ka surok kabar penbiang kilat jingsingan podang trei nadu kinong up khamtame ki signal mo kini ki fox signal banlight na ka jingmen saw ni ki jingjia basongsi kabalai trei pendep shwa na ka benta sharum jong kala lingkot hadu mauli hadu bandadep khamtam hakitu ki jaka ba shongsir nisen jor ki mau penbha penbana lupa shisngi ne arsngi shwabanti ya ka jaka kabahap khangkali khnang bakalet kawan jong ki paj ba kamdon jing e bat khamtam e ki bapang ki basitom kabasan ka company ne ka sarkar ka de ban siu bailut ksan shakitu ki briu ki bayap halor ka jingtwa bat hap ki khendeu kabahap ki mau bat ki khendau hakini ki khindet sngi baru syakitu ki kali ki bajulor na ka jinghap jong ki mau kabanrio khot kerke ya ki jinghalang bat thau ya ka wei ka committee hapring ka dorbar sinong ki seng bahlang bat kinu ki riupaj ba ki ba concern ya ka ne ka issue ringkat bat ka company ban monitor ya ka jing tray baro ka wei kabanyo penstat ya ka jing tray ban pendep ha kapor babyang kat kumbal abu ya kapor nangta ka ba phara ka ong ni kwa banang ni syakman ngim kwa shu ban yo sngo ni yo ibyang ya kijing dia basongsi ya kipet ba nonglik nongwan te ya kane ka jimat jingdawa kuma oip ni aipor po sitayo ban pentrikam
lane ban pentri kam lane ban pha sha ka report chingi ki pajba lem kumta in sa simpat da ki we ki sinjam ki jing khi ki ba khamting e mo te hadin bangila ikendu ila dawa ye kini ki phatli ki mat jing dawa na i deputy commissioner jong ka civil subdivision i ba warjeri kalong ka basutanat ba hadin bangila dawa kamat ka ba nakalyang ka jong ngi hang ning la dawa ba kila confirm ban ai ka bel kesan sha kitu ki long yeng ki jingdu ya ki artli ki mensim mah te hadin bangila ya thai kila confirm ban siu ko masaulak sha kitu ki mensim artli ki bala khlat hakini ki kinda sngi naling ma ki jingtu waju kandau tenang ta syusyuru ngila dawa ban bu lane ban thung da ka inquiry alor ke tu ke jingjia mena kar photorik lingba ka jingtua hang te pa maule namar shwa ban tua tu mau ko moi pi mene ba kala don shwa ka expectation mo kala don tu mau ba nakling pe ba kila ut bet kila dam mana kila dapong ba dei ban penhap no dai nakling ka ka company kala le torti khamsam la le e tu mau ba tu mau lahap ha ka tu sngi ar photorik ha ka ba shaban ka wei ka pick up te halor ka niru nakling i deputy commissioner jongka civil subdivision penusla ila thung yak inquiry habedi bet kato shen kin sa yo ek report bat kin sa pha lese shangi nang bangin yo ai ka bajia lingba kato ka jingjia ka jing khlat jung ki arngut ki men simbriu ki bokodor ki balamat ya kato ka jingjia ha kato ka sngi tena kaleng ka jungi ngin up yak report bat kum ngolong ipi mene long nakasuri ki pajba hapo kani ka hakani ka sing kamta ngila sngo komen ba nakaliang i SDO ban nakaliang i civil subdivision ila kular ban simkhia yakini ki mat jingdawa ban napedeng kini ki mat ki jingdawa kalong ka basu komen ne kalong ba mentahi kila rai ban ay kataka bailut kesan sya kitu ki mensim ki ba ladu ha katu ka jingjia ha ka arputarik da ka baki ong ba kin pha saulak sya ki wei napedeng ki tu ki jingjia ka bomot baki yo mar saulak te kata ka de ka mat ka ba mangingila job hakani ka sngi ka pamangingila ikendu bakaliang ka sarkar bana kaliang ka office jong i SDO ila ong yengi ba in sa phai kani ka pisa syakitu kilong yen te kata ka de ka bakongsan ban nakaliang jongi ngila ai advice syusyu ba ngidi ban khot ya ka jingalang ya borok khot ki seng malang ki rang ba shnong bat kitu ki paj ba ki badon ka mensim ban ya trilang ba khanang bangla ban yo ya ka jing ai jumut hakani ka jinga don lang borok khot tetang kita hi te ngamdon ni issue ban keren namar ba kini kimat ki bangila penbena ki bangila de biathu yepi kilong kimat ki ba nakaliang ni SDO ila kular ban simkhia bat ka ba sutnar ru kalong ba menta hi kila kular ru ban siu na be bailut kesan sekitu ki mensim ki ba lakhla dakini kisni mah tetang kita hi ya kita ka jingyalang ke bapi khot bapi wer lanu tharai pin pelong ya ki seng balang bat ya ki wi de em ka tu ngila ai jumut yai oh deputy commissioner jongka SDO civil subdivision insale maki ngimla ban khot bangi insa khot mei ila kular yengi bangin sa khot akini kindet sngi tenga thai insa ai ke jing tho tena kaleng jonga kum weina pedeng u weina pedeng kino yalam jongna ka sur jing ki pajba hi bro khot ngan sa ai lang ka kopi lengba shepi kilat patai kubor hadid bangila yo ya kanika jing pentip na kaleng SDO namangila ong wegi bai hap khot kerki mo mar komi i balawan kanika liur tengila ai sibun ki poin hang ni tenga thai ngin sa shem hakini kisngi ngin sa yakandu ngin sa update naka eke bangila ai jumot tang kita hi aku bangi iba hat alor ke jingyap jong kitu ki beriu arngudru kidon penban ki ba kena ba kade ke jingle politik ke jong pi hatu nak leng ke jong pi pidon ai ban ong alor kata kinda habidi bat kan mo pi ka jing ong ke jingle politics mo namar ba hakani ka issue ngim dai ban yakran ya ko politics pi ka issue jong ka yap ka im kene ka issue jong upaj ba jong wei pu wei upaj ba nong song song jong kani ka thain riwar ngami hangni lengba ka jinge jong wei pu wei nong song song mo mdei ka jinge ka jonga chimet mdei ka jinge jong no kani ka jinge jong wei pu wei u nong song song te kitu ki brio ki bejukran ja ka politics am kidi ki brio ki ba lengkot ka jong macam perkat kimyo i jingai ya ka jing don kam jong ka than jongi ban mi ki nong yalam lani ki don kam sim pihu baladami ki nong yalam ki sobishni mo renga kantu yepi ngana kle junga kumu nong yalam ngamdon kum kata ka jing sngo bat ya kani ka issue ngamle politics menta ngami syakhamat baleng ba kani ka jing mi jong syakhamat kitu ki long yeng ki yo ya ka jing mentoy mo lada ngimi syakhamat kin sngap jarjar mo namar ngi ong ba lada ka sarkar ka siu ya kitu ki illegal mining
ke jing betai kita ki bom ki dynamite ak tu ki jing dia tu doyong mo ki belong illegal kapan bena bale ye ki paradok prasam jungi kam la banai bale phim la banai no hotspot ban tip hadu bangin wi chakmat menta ban pau ba nagleng jungi ngi dawa ya kata bale fi ki briu ki banabar kita ki non tribal ni ki dikhar ki besuan belas ni ke bade ke illegal lo pi bale yu paradok prasam jungi pi mai Temen tahadin bangil ami syakmat banyaki kum konhon na sokumen ba ka surka gala nagaliang i SDO la ne nagaliang i civil subchan ila pen benahi menta bangin ay ka pisa kum ka song jerap syakiniki mensim ki bala khalat hoi ni sosi ba bansiu yo ka mensim jong kubriu ni mla bansiu do ka dor re kum ka jerap ma ya ka tu ki long jeng ki ba mat la ne ki ba ya kendu ya kini ki jingjia la ne ka jing im ki jongki ma tang ka tahi nrei kham ta me don ki ki briu ki bong beli bi khot jelang utaw edman mo beli ngin yele chata dengan kentu ye fik pai ba habami kisamla kayo jing mentoi ka dong ka thain mo kombolong menta sibun ngiyo yakiniki mat jing dawa ki bana kalyang SDO ila kular ban simkhia hakiniki sni bat kombong i phimna ngila aipor ngala ban susu ye bang ya aipoi hapo hangila aipor hapo sitayo balada imla ala ye yakiniki mat ki jing dawa ki jongi na kalyang ka kanhon imban se ban simpat da ki baipat ki senjam ki jingki ki bakham tenge the competition jungi kam jude hi ka touch la ne kam kodyat madiat they are never our competition jungi ki dei mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisak sadani ki email pa junga pa di amba yan penkala no syaka guest house la ne ka homestay ke por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay pingi sedang sya no 4 rooms tang ba na ka 4 rooms ni sotho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand na kadau ka floor jam ki torres ila sedang bon ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan ro habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shik ni kalong big opportunities hingi ki yun pangin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli tingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap aka state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch la ne who want that luxury experience oleh touch budget travelers ki like hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata ngala ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners la ne ki instay la ne kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive ka wai ka award ma katin ba ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka ko tekan ka ni ka wai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka try ban promote lo ya baro